Khublei ïa phi baroh, ka kyrteng jong nga ka dei Habamila Risynrem, ba nga shong nga sah ha Mawngap. Te mynta nga kwah ban kren shaphang kane ka jingïakob kren lyngkot halor ka phang kaba dei ka jingai jait ki katto katne ki khun u Hynñiewtrep ka pyntroiñ ïa ka jaitbynriew. Te kumba ïa ki Khasi hi la ju tip kum kita ki jait ki kynja bynriew ba ai jait sha ka kmie naduh mynhyndai kulong kumah ka rukom ba la seng te ki long shuwa man shuwa bad haduh kat mynta ma ngi ki pateng ngi dang bud ïa kata. Hynrei mynta pat ka jingkylli ka mih, hato balei ki don ki katto katne ki khun u Hynñiewtrep kiba kwah ai jait kpa? Te hato kane ka la dei kata ka jingkylla ka pyrkhat pyrdaiñ ha kane ka juk mynta kaba pynlong ïa ki Khasi ba kin bud sha kata ka dustur ka rukom kumba ïa long lem kiwei pat ki jaitbynriew ha kane ka pyrthei. Te ki mat kiba ngan ïakren ha kane ka por ka long, ka mat kaba nyngkong ka dei ka jaitbynriew Khasi, ka dei ka jaitbynriew rit paid. Kumba ngi tip ba ka jaitbynriew jong ngi ki Khasi, ngi dei ki jaitbynriew kiba rit paid. Te hynrei ha kine ki por mynta ngi la nang ïohi ha kine, ter ter katba nang ïaid ki por ki snem ba ki kynthei Khasi ki ïa poi kha bad u poi wir u poi hap. Te lada ai jait sha u kpa te kan jia aïu pat ïa ka jaitbynriew? Te kane ka rukom kan sa pynlong pat ïa ka jaitbynriew Khasi ba kan nang rit, kan nang rit bad kan jah noh bad kan sa shu jah la ka jah rngai noh ha la ka ri. Tang hapoh ka por kaba ym poi pyrkhat bad ym slem shuh. Te ka mat kaba ar ka dei ka jingshah ïeh noh khunrei. Ka jingshah ïeh noh khunrei kam shong than eh tang namar ba ai jait sha ka kmie. Kata ka dei ka jingpyrkhat khynnah namar ban ïoh ïa i khun ban wan sha kane, ba itai i khyllung in poi sha, in wan sha kane ka pyrthei ka dei ka jingïadon bynta lang hapdeng ka kmie bad u kpa. Te ka dei kata ka jingïeit ka jong ki ba ki ïasam markylliang ba ki ïasam ba kin sa pynwan, ba sa pynwanrah ïa kita i khun sha kane ka pyrthei. Te hangta ngi sngewthuh ba u kpa bad ka kmie ki ïadon la ka bynta hangta. Te lada uta u briew, uta u kpa um shim ïa kata ka lyngkor kum u rangbah, kum uta u long kpa ha la ka ïing ban ri ban sumar ïa la ki khun ki kti, kam myntoi lada ai jait sha ka kmie lane ai jait sha u kpa ruh hi, lada u ïeh noh khunrei ka sah ha ka kmie ha ka kynthei hi ban ri ban sumar ïa kita ki khun. Te lada ai jait lei lei sha u kpa, lada um mon ban ri ban sumar ïa ki khun ki kti jong u, lada u ïeh noh khunrei shiteng por, um shim ïa kata ka lyngkor kum u rangbah, te ka sah hi ha ka kynthei ha ka kmie ka ban ri ban sumar ïa kita ki khun ban pynheh pynsan la ki dei ki jait jong, la ki dei ki kur ki jait jong u kpa ruh hi. Te ka bynta kaba, ka mat kaba lai kaba ngi ïakren ka dei ka jingduh bor u kñi. Te kumba ngi baroh ngi tip ïa ka rukom kheiñ jait ki Khasi naduh mynshuwa ka dei namar ba ki pynshong, ki shim ba u kñi u dei uba ha khlieh jong ka kur, ka jingshisha ba ka rukom kheiñ jait ka dei namar ba ki pynkhamti ïa u kñi ïa ka bor, ki ai, ki pynkhamti ïa kata ka bor ha u kñi ba un long uba ha khlieh ban synshar ïa ka ïing ka sem jong ka kur, jong ka kur jong u hi. Te lada ai jait noh sha u kpa, ka bor jong u kñi ha kata ka ïing ka sem, ha kata ka kur kan sa duh noh bad kan pyntlot bad kan pynduh bor thiaw ïa u kñi. Bad kata ka jinglong kñi ka jong u ruh hi kan ym don dor ei ei shuh. Te kata kan sa wanrah ïa ka jingïaknieh bor hapdeng u kpa bad ka kmie bad ka sa wanrah pat ïa ka jingïakynrum kynram ha ka kur. Te kaba khatduh ka dei ka mat ngin sa duh jait. Te lymda ngi pyrkhat bha bad ngim pynbha bad ngim bud ryntih ïa kane ka dustur ka rukom kheiñ jait tynrai kumba la seng bad pynlong da ki kmie tymmen kpa tymmen naduh mynhyndai kiba la ïohi nyngkong ïa u bnai u khlur, kiba la ïohi jngai, kane kan sa wanrah ïa kane ka jingïaknieh bor bad khamtam eh kan sa ktah ïa ka jaitbynriew jong ngi hi baroh kawei lada ngim pynbha, lada ngim bud ïa kata ka jingbuh ki long shuwa man shuwa. Te kumba u Soso Tham hi u la maham ba u la kyrsiew tyngeh ïa ngi da kine ki kyntien ba u ong, sa tang katno ïa ngi kiba tang shi troh, lada ngim kyndit bynriew kan sa tyllep ka umsaw. Khublei shibun.